Ka jingmut raitong ka mut u riew shempap uba duk bym don ei ei, ba phong da ki jaiñ jot bad ba jaboh, ki sa ong raitong. La ïathuh uwei u riew rangbah jong kane ka shnong uba long u nongshong shnong uba la rim bad lah ban ong uba la jubab ïa u lakam synshar shnong da ki bun phew tylli ki snem ba la leit noh ha ka shnong Raitong. Utei u rangbah u dei uba la tip kyrteng kum u Bah Enel Wahphlang, uba la ïathuh ba ïa katei ka shnong la tip nyngkong ïa ka kum ka shnong Umshrieh. Bad ka jingjia shah thang ïa uwei na ki nongsharai masi ha Lawarding ba la tei kyrpang kum ka kpep ha uwei u ranat lum pajih khyndiat na ka shnong Raitong ban kohnguh ïa ka hukum u Syiem Mailong, hadien ba la shem ba utei u Manik Raitong kum u nongsharai masi u la klim ïa ka mahadei jong u Syiem Mailong, ka Lieng Makaw. Kumta la rai ban thang im ïa u Manik Raitong, bad naduh kata ka por ki la suit la shor noh ïa ka kyrteng shnong da ka kyrteng Raitong ban pynsah kynmaw ïa katei ka jingjia. U Bah Enel Wahphlang haba ïathuh khana shaphang u Manik Raitong bad ka Lieng Makaw, u don ban ong kumne, ba u Manik Raitong u la don shuwa ka jingïadei jingïaieit samla bad ka Lieng Makaw. U Manik Raitong u dei na ka kur Lamare bad ka Lieng Makaw ka dei na ka kur Rynghang. Ynda katto katne por la wan poi uwei u syiem ba synshar ïa ka Hima Sutnga ba la tip kum u Syiem Mailong, namar ha ka them Ri Bhoi ruh ha kata ka por ka hap hapoh ka synshar khadar ka Hima Sutnga. Te utei u syiem tang mar ïa ïohi ïa ka jingbhabriew ka Lieng Makaw na pdeng kiwei pat ki thei samla ha katei ka shnong, u la rai ban poi kha bad ka da kaba pynbeit ruh da ki ar liang kur, bad ka Lieng Makaw ha kata ka por kam banse ban hap kohnguh ïa ka jingpynbeit na ïing na sem, wat la ka la ïeit thep mynsiem ïa u Manik Raitong. Bad haba la poi ha ka sngi kyntiew kurim, ka Lieng Makaw ka la kyntait man ka miet ban thiah lang bad utei u syiem. Te namar u syiem u dei uba synshar shaduh Ri Thor ne Ri Dkhar, kumta ha kawei ka por u la hap ban mih na la ïing ban leit sha ki jaka ba jngai jong ka hima. Bad ha kum kita ki por u la hap ban pynlut por da ki bun tylli ki snem, hynrei haba u la wan phai pat, u kyndit ba ka mahadei ka Lieng Makaw ka la don khun. Ban tip kham bniah shuh shuh halor kane ka khana, ale ngin ïa sngap bad shahshkor ïa ka jingbatai na une u riew rangbah, kaei pat kaba la jia shakhmat ha kane ka jingïathuh khana. Ka kyrteng jong nga ka dei u Bah Enel Wahphlang, nga dei uwei na ki rangbah kiba long trai shnong ha kane ka shnong Raitong. Te katkum ka jingkwah jong kine ki paralok kiba wan na kane ka Meghalaya Vision, ba ki kwah ban tip shaphang ka story u Manik Raitong. Te sngewbha ban ïathuh hangne. Ïa kane ka shnong Raitong la khot na ka kyrteng jong uta u Manik Raitong. Na uta u Manik Raitong ba la shah thang halor utei u lum Raitong. Te sa ai kyrteng ïa kane ka shnong Raitong na ka daw ba ka shong ha rngot jong u lum. Te ka story ka long malu mala kumne. Katkum ka jingïathuh jong kine ki tymmen myndai kiba hapoh ka shnong Raitong kiba la tymmen tymmen. Ki ong ba une u Manik Raitong u dei uba khunswet, uba la ïap kmie ïap kpa. Te u long tang khynnah sharai masi, sharai masi sha lum. Te ka la jia ha kawei ka sngi ba ka Lieng Makaw bad ki paralok ki dang ïaleit khie jhur sha kawei ka them jong katei ka wah shatai. Te ki ïadur ki masi. Ha kata ka jingïadur ki masi, uta uwei u masi, ha kata ka jingïadur u la leit tur kulmar ruh sha kita ki kynthei ba don kata ka Lieng Makaw. Te kane ka Lieng Makaw ka ong, "To rap, to rap, to rap, une u masi u mutdur ïa nga." Te hamar kata ka por Manik u leit, u bat ïa ki reng uta u masi, u kyrwat ïa uta u ryndang, uta u masi u sa kyllon pding, u sa phet noh. Te naduh kata ka por kane ka Lieng Makaw hapoh mynsiem ka ïaroh ïa u Manik ba u bhabriew, ka ïaroh ba u long ba khlaiñ. Te u Manik ruh ha kata ka por ba u ïohi ïa ka, u ithuh ba ka dei ka khynnah kaba bhabriew, kaba lui lui, kaba shitom mynsiem. Te ki la shoh jingïeit naduh kata ka por. Te hadien ki shah ïakynduh barabor ha kata ka jaka ap masi, ka Lim Makaw ka leit khnang sha kata ka jaka ap masi u Raitong, ka leit ïakynduh ïa u, ïa rieh kai halor, ka don kawei ka jaka ba long maw, ka rieh hapoh u maw, ka rieh hadien ba te ka ong, "Hiu!" Te u Nongmanynieh u peit, shano kata ka briew, wat, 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 u lap. Te kata ka jingïadei, ka jingïalehkai jong ki, ka jingïarkhie jong ki, ka jingïaïaid kai jong ki hapoh lum, ka la kyllon sha kaba ki ïa samla. Te ki la ïa ïeit, la slem slem bha. Te ki la ïa samla ruh, u Nongmanynieh Raitong ruh la samla bha, ka Lim Makaw ruh la samla bha. Te ka jar ryngkat ba u don uwei u syiem uba wan shong shnong ha Raitong. Mynshuwa phi tip, ïa ka Ri Bhoi hi baroh kawei la wan synshar da ki syiem Jaiñtia. Te ha kata ka por u don uta u syiem na Jaiñtia uba sah hangne shnong Raitong, ka long kum ka kynja headquarter jong u, ba kyrteng u Mailong. Te uta u syiem kumno re kumno u la ïohi ïa ka Lim Makaw kein ba ka dei ka khynnah kaba briew, ba shida, kaba ilui lui, ba ilup. Te une u syiem u la ïakren direct bad ki kñi. Bad ki kñi jong ka. Bad ki kñi jong ka, namar u kpa kmie um don sha ri Nongmanynieh, u la ïakren direct ïa ki kñi bad ïa kata ka kmie, lah ban ong ka kmie duh jong u kaba ri ïa u. Te kita pat kat ïa u syiem mo, kat ïa u syiem kumno kin kyntait bad ki kmen. Ki sngewkmen, ki sngewïaroh, ki kan long ka burom kaba khraw na ka bynta ka pyrsa jong uta u kñi. Te hadien ki khot ïa ka Lim Makaw bad ki ong ba peit u syiem u la wan ïakren bad ngi, u kwah ban pynlong ïa phi kum ka mahadei ka jong u, ka lok ka jong u. Te phi dei ban mynjur beit, phim dei ban kren, phim dei ban kyrngah, phim dei ban artatien, phim dei ban sailah. Kane ka dei na ka bynta ka jingbha jong phi. Te ka Lim Makaw pat namar ba ka la shoh jingïeit ïa u Nongmanynieh, te ka la sngewsih, ka la ïam ha barieh barieh, leh kumno. Te ki khlem pynslem ïa kata ka sngi, hadien shi bnai ar bnai te la ïa pynpoi khana hi bad u Nongmanynieh, bad u Syiem Mailong bad kata ka Lim Makaw. Te u Syiem Mailong u la pynbiang na dong sha dong ïa ka Lim Makaw, jingshisha u la pynbiang ka jingsleh, ka jingumphniang, ka jingumphniang bih, ka jingbam, ka jingdih, hynrei ka Lim Makaw kam treh ban bam ban dih. Bad ka ong, bad kam treh ban sleh ïa kita ki jingsleh u bih, ka ong ba nga dang kham sngewtynnat ka jingsma syep manik ban ïa kine ki umphniang kiba phi ai. Bad kum ban ong khlem akor kam treh hi re ban thiah lang bad uta u Syiem Mailong. Te ka ju long, ha ki por hyndai kine ki syiem kim ju shong re shi jaka, ki leit tur kylleng kylleng. Te une u Syiem Mailong, namar kane ka hima Khasi jong ngi ka ïar sha u Sharkhar sha u Brahmaputra mynshuwa. Te une u Syiem Mailong u la don kata ka jaka program, kane kata ka kam jong u kaba shah ban leit tur sha Sharkhar. Te shisien ba ki leit tur kine ki syiem ki da sah da ki snem. Te une u Syiem Mailong u la sah shi snem ar snem duna shata. Te ha kata ka por ba uta u Syiem Mailong um don, kane ka Lim Makaw pat kum ba ong khlem akor ka la ïakynduh barabor ïa u Nongmanynieh, te ki la poi sha kata ka jingïahap samla. Te kane ka Lim Makaw ka la armet bad ka la kha khun kein. Te ynda une u syiem u la poi, u wan phai na Rynkhar, lap ba na ka Lim Makaw ka la ïoh khun. Te u la bitar, u la sngewdom kata ka mynsiem. U la khot ïa ki myntri, u ong, leh kumno kaei kane? Haba bad nga khlem ïa shong, khlem ïa thiah lang, kaei na ei ka ïoh khun? Te kine ki myntri ki ai jingmut ïa u syiem, ki ong ba ngin ïa pynlong ka dorbar, ngin ïa pynlong ka dorbar. Te ngin ïa leh kumno? Te ha kata ka dorbar, uwei u myntri u la ai jingmut, u ong ba ha kata ka dorbar kin wan tang ki shynrang briew bad ki samla rangbah bad ki rangbah, bad kin ïa wanrah mar ar tylli ki kait. Te ngin ïaid ruh da lyngba ka kñia ka khriam ba ïa uno u rangbah ba uta u khyllung u trei uta ka kait, mo la dei u khun jong uta. Te la pynlong kata ka dorbar, la tit da ka bom, tu ding, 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 mo myndai ma ki shait tit da ka bom. Oh, hoi, sngap ko rai, sngap ko pait, to ïa wan sha kane ka dorbar ba la kwah u syiem pynlong ka dorbar paidbah. Ha kata ka sngi, ha kata ka tarik, to ïa wan bad dei ban wanrah uwei pa uwei rangbah briew, uwei pa uwei samla ba la rangbah, u dei ban wanrah mar ar tylli ki kait ba la ih. Te ki paidbah ki sngewlyngngoh. Ïa ka dorbar ïa kata ba phah wanrah kait. Te wat la ki sngewlyngngoh ruh ki ïa kohnguh eh. Te la long kata ka dorbar. Te la ai ka hukum uwei pa uwei ba un leit pyni kita ki kait ha uta u khyllung ba ka bat ka liang makaw. Te uta u khyllung um treh re ban shim ïa kita ki kait. Te ka paw ba na baroh kita ki rangbah ki samla kiba don hangta ka mut ym don uwei ruh uba dei u kpa jong uta u khyllung. Te u syiem u kylli sa mano ba pep dorbar. Te ki ong Sawmanik Raitong. Te u syiem u ong khie leit khot ïa u. Te don kiba ong, lei u leit khot ïa utu. Uba duk ba jakhlia, uba tyrphat tyrphat, u briew bym ju sum, u khynnah, u samla ba shu sharai masi sha lum. Kan leit mon hi ma kane ka liang makaw kum ïa utu, te don kiba ong. Don kiba ong ba dei ban pyndep ïa ka hukum u syiem. Te i leit khot ka Manik. Oi Manik, u syiem u khot ïa phi. Te ha kata ka sngi kata ka dorbar ka la kut kumta. Don ba u khyllung um shim da kita ki kait. Te la pynlong pat ha kawei ka sngi. Te ha kata ka sngi u la wan Manik, u rah bad kita ki kait artylli kumba la hukum. Te u mar ïa pyni u Manik ïa uta u khyllung, te uta u khyllung u trei ïa kita ki kait kein. Te hangta shar la risa ki paidbah ba Manik la dei u kpa ïa uta u khyllung. Te Manik ruh u phla hi ba u dei u khun jong u kein. Te hangta la ïa rai ka dorbar ne leh kumno. Ne u lah ban long u nongklim ma ba la pynjah burom ïa u syiem. Te haba la lap ïa kata ka sabut ba uta u khyllung u dei u khun jong u Manik, te katkum ka aiñ ha kito ki por, ha kito ki por jong kito ki sngi hyndai, ka long ban shu tangon da u ding ïa uno uno u briew u klim. Te la rai kumta, te u Manik pat la kyrpad u ong ba, to ih, map ïa nga, nga pan jingbit na phi ka long ne em ba ngan shu noh ïap hi hapoh ka ding, u ong. Ban ym shu tangon ïa nga. Phi pynmeh ka lawar ding kaba heh, te ai ngan shu noh ïap hi ma nga hapoh ka ding. U Manik u kyrpad ïa kata. Te u syiem u kylli paidbah, ong ko paidbah, ko phi ki myntri, ngin pdiang ne em ïa kata ka jingkyrpad u Manik ba un shu noh ïap hi hapoh ka ding. Te ki paidbah ki ong ka biang, ka biang. Namar un ïap hi te mo. Te la buh kata ka sngi kein ba u Manik un ryngkoh hi hapoh ka ding. Te shuwa ban poi kata ka sngi, kumba shatei la pyllait lut, la pyllait lut ïa u Manik ba un ïakynduh ki bahaïing hasem, ki kur ki kha, paralok parajor. Te u Manik Raitong bad ka liang makaw ruh ha kaba rieh sop sop ki la ïakynduh ha u lor utei u lum. Lada phi leit ha utei u lum phin lap ïa uwei u mot ba la shna in memory of Manik Raitong. Mo. La shna khnang ïa uta u mot ban sah kynmaw ïa kata ka jingïakynduh khadduh jong u Manik Raitong bad ka liang makaw. Ba ki la ïa ïam baroh shisngi shisngi shuwa ba un ïap. Te da la poi kata ka sngi, da la pynkhreh kata ka ding halor utei u lum Raitong hi, utei ba ki ong lum Raitong, la pynlang ki ding ïap ba la ker da ki kynroh maw kumtu ba sawdong, te pynlang ki ding ïap. Te une u Manik u dei u nongput bisli uba stad bha, uba nang bha ban put bisli ban pynmyllung ïa ki briew. Te u Manik shuwa ban shah thang im hangta, te u rah kata ka bisli u put. Namar u shait put bisli hi man ka miet. Ha, man ka miet u shait put bisli hi, kiba ïohsngew ki sngew kyndiang bha, sngew pangnud bha. Ha kata ka sngi ruh shuwa ba un noh ïap hapoh kata ka ding, u put kata ka bisli hi. U put kata ka bisli, u tawiar ïa kata ka ding lai sien. Bad hadien ba u la tawiar lai sien, u leh sih ïa kata ka bisli ha te harud. Kham pajih na kata ka ding. Te u sa leit noh ïap hapoh kata ka ding kein. Te kane ka liang makaw pat, Ym don ba tip, ym don ba poi pyrkhat mo, katba u Manik u dang tawiar ïa kata ka ding, paidbah ki dang ïalum hangta, ki dang lum hui hangta, ki dang ïahylla hangta. Kane ka liang ma ka u ka la riam ïa lade kum ka Mahdei, ka la riam sim. Te ka mar ïa ryngkoh u Manik, ka ruh shu rek rek rek, ka wan napoh paidbah, ka ryngkoh lang ta ka hapoh ka ding. Te ïap ruh nangta. Te na kata ka bisli kaba u Manik la itong u leit sih ata kam pajih kata ka ding. Ki mih ki sken khongpong. Ki thuh kine kine tymmen myndai ki ong ki mih kita ki sken khongpong. Te ka leit jia na myndai dang ïa dum dang ïa bit, ym poi pyrkhat mo. Ki ïathuh hana ba ki sipai phareng ki tih ïa kita ki sken khongpong. Ki leit rah da ki sipai shaduh sha Umsning. Te ki sa pynkit da ka kali. Te katkum ka jingïathuh khana jong kane ka Forest Department jong ka ri India, ba kita ki sken khongpong ki don mynta hapoh kata ka Botanical Garden hapoh London. Te ki la leit peit na ri India na ka liang ka Forest Department, ki lap ba ki don shisha kita ki sken khongpong hangta. Bad ki la pan ruh ban thied ban rah symbai biang shane sha ri India, hynrei ka sorkar Bilat kam ai. Ka dei kata ka khana kaba ki ïathuh kine tymmen. Te halor kata ka khana, ki sa ong ïa utei u lum, Lum Raitong, ïa kaba thang ïa u Manik Raitong. Bad ïa kane ka shnong, ki ong shnong Raitong. Te ka jingmut jong Raitong ka mut baduk kan. Raitong ka mut khun baduk, khun swet, khun tangli. Te lamba ha ine kata ka khana ba ki ïathuh ïa ngi. Ki lah ban ïathuh ïa ngi kaei ka hima kaba u Tong Syiem. Ka hima Sutnga. Dei u Syiem Sutnga. Kaba ki lah ban tip ïa ngi ka kyrteng Manik ka mut aïu. Kata ka Manik hi kyrteng u Manik Raitong. Manik ka dei kyrteng, te Raitong namar ba dei u baduk ba jaboh, u ki jaiñjot te ki ong Raitong. Te ka jait Lamare. Katkum jingïathuh, katkum ba kot ba thoh ha sngi. Une Raitong dei ka jait Lamare, ka liang Makaw ka dei ka jait Rynghang. Te kane ka liang Makaw ha ki por mynshuwa, shuwa ba kan poi sha u kha bad u syiem. Hato ka dei na kaei ka shnong? Nangne hi, na Raitong. Ha kata ka por ki ong ka Umshri, ka donkam shatu shapoh. Ka jingkhot shnong Raitong da dei naduh kata ka por ba thang u Manik. Kyrteng myndai jong shnong Raitong ki ong ka Umshri. Ka don ka um shatei, ki shong hato ha ka um ki ong ka Umshri. Kita ki shin te tang kata ka jaka thang hi. Te u don hane u mot, uba la shna na phra sngi lai tylli ki mot mo, ïa utu. Ïa na pdeng shnong ka Nusrubah sha ka liang ka mon, don lai tylli ki mot. Te u phra sngi u shna lai tylli ki mot. Kawei u ai nam ïa uta u ter rympei, uta u ter rympei ba ïathuh khana shaphang Manik. Te uwei u mot ïa u Manik, uwei u mot ïa ka liang Makaw. Don lai tylli ki pillar hangtu ba shna da ka simen. Te uta uba ki shna ha kata ka jaka ba ki ïa ïam te ïoh napoh DC office, por ba nga long ruh ba shnong ma nga. Por ba long Deputy Commissioner ruh Bah W L Wahlang. Te u ai shi lak, te ngi shna hangta u mot, lak hangtu. Te tang kita hi kita ki shin, te ba da jaka thang. Te to aba ïadei bad uta u khyllung mo. Dei na Manik. Syngkai jong Manik. Ki lah ban tip bad uta u khyllung, te ki nang don kan ki dak ban ki pateng jong. Ïa kata te, ym don ba tip, ym don ba ïathuh, ym don ba khana hi. Shu tip ba ka liang Makaw ka la shu ïeh uta u khyllung ha kawei ka shakri. Ka ong to ïa peit ma phi, to ïa sumar ma phi. Nga te ngan leit noh ïap na bad Manik. Te kata shakri pat ka shu ang, ma lor khat khat ma. Kumta te. Ïa ka story jong uta u khyllung ym tip ei, ka shu kut noh kumta. Mano ba la ïathuh lane pynruit dak ïa kane ka khana jong Manik Raitong kaba haduh ma phi phi tip ïa kane ban poi, mano ba? Ka dei na u Phadar Sngi u tip na uta u ter rympei mo. Te u Phadar Sngi u da thoh ha ka kot hi. Bad ïa kata ka kot la pyllait paidbah da u MP jong ka, jong ngi u Bah Ripple Kyndiah por. Te Ha kata ka sngi ba pyllait ïa kata ka kot manik, ka la don ka jingbun briew bad ka jingkhawai ba hangne ha Raitong. Ba lut haduh kum hynriew hynñiew tylli ki sniang. Te ba ngim pynlut na ka shnong. Na ka shnong ïa uwei u sniang, na ka Rawa uwei u sniang, na ka uwei Tobias sniang lang. Bad ki da leh ïa kata ka joint ceremony ha ka niam Khristan. Ïa uta u mot ba tei phra sngi lai tylli. La wan plie da u moderator jong ka Presbyterian Synod Ri Bhoi. Bad ha ka por ba une u moderator jong ka Synod Ri Bhoi plie, la synrei im kyrkhu da u Bishop jong ka Balang Katholik, u Dominic Jala, ha ka por. Haduh kata ka long te ngi la leh da kata ka joint ceremony, la wan lang ki pastor, ki phadar. Haduh kata ka sngi.